Dak beromi ba pi as ling do belang kum isong knor bla peniat ya kani ke jing yemel jingmon halo ka phang ka boong hatu ka khamla ka ba ai chat chaka kmi ni ka khamla ka ba ai chat shau kpa ha ka jing so thu barit ke chonga shimen nas ngode ben ke shan ya ka phang ka boong ba dei ban pinne pinsa ya ke viti ki tuston ki ba men berem ulabo ba sandul na ka penta ki chongi long tiền là sau đây bên ống bằng ít đây bên cái sàn nhà cái phẳng cái ống và đây bên ai trái xa cái long cái mi hà bằng ít phai sẽ cái mình nở đi xem và cái long xóa man xóa trong nhị cái long cái brio cái băm năng nhà cái thọ cái tar cái băm năng nhà cái pulia cái đăng lìa hiện rấy u play nong bộ nong thảo u là ai haki nhà cái sắp ka phong ka bakir pang bat nisyan bakata ka sap ka ba uplay ul ai ka pelong yaki bakin long ki brio ki ba pro ka jebeng bat ki ba shempang de nama kata ba khasi haswa ba un sander lani haswa ba un seng nong rem ya ke ei udakhan udishan bat pan bol na ublay nong bo nong thau Julia start hi dalati haka bay day ba kalong ko long jait ru isyam ba khasi uda ther ba thain sani bha bin ba bin ba khaddo ushim ya karai ba ya kalong ko long jait on bin kham nonginti sha kan long kami ka ba day kan nong pun kan nong kha kan nong ri kan nong sumal ka ba ai pun ka ba ai thiang ka jinglong pan pin ka se ba phia bak la bak na ka chong yui henry shu kendet ka mi ka jing terwa ba ya ka long jan day ban pin ka la ni day man ya butli no na ka long ka mi sha u long kpa klam da pin song nia ya ka lat ka la da HUSIAR bha ku khun ka bri u nyo trem yo phishu sa sen ei kum u kui pinkat u ba muslia na mal kani kam de ka kam kai kam de ka kam thamula hen rei ka de ka kam yap ka kam em trong ka jaitbynriew ka bakhia ban kala ya ka longker ka longjan ban kala ya kiviti ki duster kiba ulong shwa manshwa ulasander ka long kumang yurait ya ka hok long brew jong ki long shwa ki manshwa ka long kumang yurait ya kiviti ki duster kiba ulabo pat center pateng long chat bala judan hangnu ka wit kashan sangya no ka dokti sangya no ka pet madong yakiwe henry ngin yit yaladia nim la ban len makadon shisha ka wit ka than ka e ka shan ha ka long brew ka man brew ha ka imlang ka salang henry ki duster barim bala center da ulong shwa manshwa kitam yakita ki e ki than kitam ya kita ki rai e ki raidam henry ka kelajat kamla ban khem ka kelajat kadei tang ka Jing Pyrkhat Thamula ka bala ban kijet bat sampin ban ya ka thamei ki chongi da HUSIAR ku khun ka bri u hinyo trap hashwa ba pinshim ya ka nu ka rai da kelli shwa ya kita ki deiti kiba ulong shwa manshwa ulabo kiba ulong shwa manshwa ulaseng hashwa wa pinklong ya uthit nam yo wan lap bin ban ka sang kama yo wan lap bin ban ka jing bam grun ya ka ri baka jaitbynriew hi baro kawe ban kelajat kamot ban ya bujli no
na ka chong ka kami sha ka chong ukpa hatu plak super khat ko khon ka bri nyo tram na dang ipin khong pong ya ki pa ulong shwa man shwa ulabu ka ei ka bancha ya ka ri bat ka chai bin riu ka chongi klam pap na dang ipin khong pong ban le lindat ya ka pa ulong shwa man shwa ulabu klam pap kan wan ka sang kama kan wan ka pap ka ban tap lup yangi ba ka ban pam krun ya ka ri ba ka chai bin riu hi baro ka we namal bangim sim na pensang dor ya ki riti ki toster ki pa long shwa o man shwa o labo ban sakhi dari ba pingsan ba ka ching ai jat shaka kami ko bala po da long shwa o man shwa ka long ka patei hok ban kadau khendiat khanang ba baro ngin yo ya ka ching shai net pe thang le khendiat subo man ta long kami ka dai ki chat mau long ti và yo shwa ya ulok baning kong upatei ka chat marwin na umi ulok baning kong yo ibe khon ti ngrei na bam thok ka sam kha man utanga jongka ukhla no shiteng po ka pli ka bandam dei hok ban yo khon ani ban peteng mo ya ka chi em ka jongka ti ka yo pat sa we ulok ba a badei na ka chat syndrome na umi pat ka yo angot ki khon rei ma bam thok ka song kha song man na ni bam de ching mon uye khun rei no ya ka ti ha ti pat ka yo sa ya chat nong rom nong ni ru ka yo i we i khun ti ha bang pe ya ki ni i ba dan ha ka chong ka chat ka ki mi de kan ka we na ka chat mau long ne ki khun chong ka pat ki la ka chong ka chat kat kom kariti katustur khasi uang bah ka shong kha ka shong man i dei banda pet sanipha be opoi shaka sang kama henry ada kalong hakani ka rukom pan i siam ba kan ni ka jat kim dan chi dei kani bat kani kim dan chi dei ani kani bat kani kim dan chi dei nama kata ila ban ya pai kha ti ha ba kan le long kum ta kan wan lap kasang kama ka ban bam krun lani ka ban ngam jelap ya kani kari ka jongi ti haswa ba ka po kan diel i dei ban kindet bin riu ban pin kala khong pong ya kita kiriti ki toster i pa o men barem o labo i dei ban pingsan ba pinne pinsa ba ka chat sha ka long kami kumbala po da o men barem i dei ban pinne kumta ban em ka kul ka chat nama kata ki long kami ki long bin thei ki dei ban da pikir bat ban da HUSIAR bha ya ka dei bat ka bam dei khnang ba ka chat ba ka kenja kan so sing ba kan sei so hakan hi ka vi ka chongi kumle shibun